Naba ki u dor u sohsaw shah pynïap u nongrep sohsaw. Kumba ngi la tip ba ka dor jong u sohsaw ka la kiew bha mynta ha kino kino ki jylla. Kawei ka jingjia kaba sngewphylla ha kaba uwei u nongrep u la shah pynïap ha ki runar na ka daw ba u ïoh pisa na ka jingdie ïa u sohsaw. Kane ka jingjia ka la jia ha Annamayya District ka Andhra Pradesh, ha kaba ki runar ki la tuh shuwa bad ki sa pynïap. Katkum ka jingïathuh u Rural CI u Satyanarayana, kane ka jingjia ka la jia ha ka miet jong ka sngi Palei. Ïa utei u nongrep sohsaw la tip kyrteng kum u Narem Raja Shekhar Reddy, 62 snem ka rta, uba dei u nongrep ka Madanapalle Mandal Bodimaladine Village. U Satyanarayana u la ong ba u Reddy u shong u sah ha ka jaka rep jong u katba jngai na katei ka shnong. Ha ka miet sngi Palei katba u Reddy u dang leit sha katei ka shnong ban sam dud, la wan ki runar ki bym shym la ithuh, ki la bat ïa u bad ki la teh ïa ki kti ki kjat jong u ha u diengkseh. Ki la teh da ka jaiñ na u ryndang jong u bad ki la ksih ïap ïa u. Ki la ong ruh ba kine ki runar ki la leit nyngkong sha ka jaka rep jong u kum ki nongthied sohsaw. Haba ki la poi hangne, ka kurim jong u Reddy ka Jyoti ka la ïathuh ïa ki ba u Reddy u la leit sha katei ka shnong. Ki pulit ki la ong ba u Reddy u la kheit ïa u sohsaw bad u la leit die sha ïew Agalu. U Reddy u la phah 70 synduk ki sohsaw sha katei ka ïew. Ki pulit ki la suba ba kitei ki riewsniew ba ki thmu ban lute pisa na u Reddy kaba u la ïoh na katei ka jingïoh na ba die sohsaw.